Ha kawei ka jingjia ïatakhuh kali kawei ka Bolero pickup kaba kit Narron, kaba don ïa u register number ML 121202, kaba wan na ka phang Byrnihat, hamar ba poi ha ka shnong Umdihar, ka la leit ban tynrah nadien ïa kawei ka trok kaba don ïa u register number RJ 23 GB 8292, kaba dang ïeng ha surok bah. Katkum ka khubor ba la ïoh lum jingtip, kane ka jingjia ka la jia ha ka 10 tarik u Jymmang 2022, ha ka por 1 baje nohphai sngi. Katkum ka jingïathuh jong ki paidbah kiba la sakhi ha katei ka jingjia, ki la ïathuh ba katei ka Bolero pickup ka la leit ban tynrah hi nadien jong katei ka trok kaba ïeng ha surok bah, namar ka jingthut ka jong ka. Bad ha katei ka jingjia u nongñiah jong katei ka Bolero pickup u la sahkut sah hapoh ka kali, bad da ka jingïarap ki paidbah la lah ban sei noh ïa u, bad la pynkit noh marmar sha Civil Hospital Nongpoh ban ïoh ïa ki lad jingsumar.